Iroi try sai sin pat ngai ke ble pi baro ha ke teng ke badan bor ke jong jisu te pet uniu gloss ui tenat em kamut I sau re ulong pink te tang ba long rete kum gitu ki gloss ki balong butut te ba khoi no kum to hoi uniru khoi hi tang balong ulong bit te ba ubit te long sung tenat te data ba long re kum to ba tang shu khoi la ka khoi no kum to kamut uni tang da bam jing bam ta da bam jing bam ro unom khoi lur re tang ba ta da bam jing bam pa data ro biang te san pho ting ka ula ne ba ha te phila ban yo namot pran yo ne te shwe ngam pat yo ken bangan pha te pet itanat em te kani ka waja stiru nado banga lata ikane tengah itu ka ipo iping kador ka I tenat ken kador bata ni udah wai penjasti te penja itla udah uju hi uban penjasti ban penja itla ban penja ka jing thang yong te pet hani po basyai tang pa hapo dor nda itu tha hapo video nda itu palat re kata te uni pi hapshim ben riu jat dap shim uni udah wai penjasti te nama pran pila ban yo na te na sadau phone chua hi te yo yaitu ikong ibabu hang te sha kli riat ru pi haban order kum sha mairang sha nong ston pi haban order chua te nama pran te pi yo iman kasngi na juwai ru pi yo bet te u best bahau ni udah wai tingi ai ge wai shini dan dawai shini dawai BP te uni dawai rai kho dan arjat udon uwei ubakam stet udon uwei ubakam jai te utu bakam jai ude kador hi spa te utu ubakam stet kador kadai henriu new spa te utu ubah new spa te pihaban thiet hi uso jau bat kangap pihaban thiet hi tangan sebatai kumnu ba penan kam tu ba hispa utu dan kam syure ban le ru shu di direct by kum to te ni ai ki dawai jak tha ki dawai pangmat te ni ai ki dawai sinus te ni ai ki dawai bniat lande ban lat sma shintur te ni ai ki dawai khat ru ni ai te ki dawai khat u dawai nyu le ru te kipon bahai ki pala phone nga te nga shele ki tu ki video ki ber pio I ba phone nga ki ongkong ngalai rap ha unyu le ki don ki bala khia sendon ki don pat ki ong ngam pat khia pura tang ba ki la bon ki ba la kala rong yong namar ba gitu ki nyu li ne chumut mata phita ki rong ki ba yong te tang artayo kum tu dami nan na tolong kemut ki lami beda ki bali te kat ba ta pat ya uni u dawai jongi pat kamut der ken kumta kamut dala la ta lai bilor sau bilor kamut kila don bet kiba kelarong yong kamut phila itho bet uni bata hena te ulalong sau tenapo dami de ban mi de bali tang badala trekam kani kedawai der ong ba paro khai ken yong lot hande pinda pet ba hap kisnyu pinyu I kila don ki bala mi na telong do boyong namar ki chemical te kabam la ban long ban mi no do boyong na telong hanre wat ya u bayong ru kan penli lot kata kata dawai chemical tigni ki dawai nyu le kim don jing kata re hanre ki dawai nyu le ki ba don chemical te ki tu ki kata lot ka koi ka khia ki tang kham he karta kamut naya kren shu hi re te ki jing pang ki la thau bun jai te ni ai ki dawai gastric ki dawai mau ha u khlai ne ha u sang ne te ni ai ki dawai dasu poi banai don tang hamat pran utu te tu kadawai ban ja the bali pat katu phi hapshim arja kawai hapshim tu kajak tha kawai hapshim utu ban bam te ngan sebatai hi manga pat kum nuan penan kam te u shampoo jongi u bamanta u best bha u thli ru uja ni badang sna thmai baga tang ba dang yo tang ha hamat pran la yo pha nam tu shampoo thmai san la yo te dang yo tang hamat pran utu ban penja thli utu shampoo te utu uban chuko wa pat utu uban penyong kamut menta phila ta phnyang yuli phitang shu la sat kamut phila ta utu ban penyong tela yong te phitang shu sat pat kamut ulali biang hi
tang ba ula li biang tang ba phila ta no hi da ka tu kum phniak pat kamu ula yong biang te tang ba don jing ta re un pen khia bet ke nyu li te re ban ong ban pen yong be kum ki rong chemical te de re da pen yong be kum tu ula de be chemical hi re natural ngi de ban sing thu bangi hap yai sha te re tang ba la ka voru la biang na ka ban ta ki ba le ran ban ta hena ken te kum ngi ba be itna ban ta hena ta ta be do hena na manga itna ban ta hena te ngan dang ya syampat ha ko be ke video tu blen kur khui phi brakhat ya ro itra